Kajing yo lai lut ki bar jela ban rong mon chapo ka jela Meghalaya ka julong na kapor sha kapor. La bon bon sin la jiyo bat da kin hun seng balang po pero per kam tam po ka Riboy district en reki baju lai bet na kerop talasi ha bernihat. Kemba pauru kat ba dang bat kat tarang jelai bat dang bon la kum ki krunya po kari. Ke bagem la ban tip kumno ki lai bat mano bala judon ti ban pan lai jeki. Menta kasingiru nakaliang ka H&M Riboy district lewan bat ikhar Muslim ha kapor janmit ha kapor kila temu panwan sipo ka jela bat nakaliang jong ka sengru kila la pakim dan setia ki kot kisla ki babiang bandrung sipo ka jela Meghalaya. Presiden ke H&M Riboy district ba Ajit Makri ulakan tui ki ceget kepada ha bernihat ban penpun ki polis atandan kenang banyo mencek baha kawai pagawai ke kali ki berung sipo ka jela Meghalaya kenang bandayo ban talasi bahaya ki kot kisla jong ki barjela ki batmu ban rong sipo ka jela Meghalaya. Tiana kaliang keseng hadin bangi layo jintip bagi dan katokan engut ki barjela ki bawan rung sipo ka jela jongi kidon ki dekot napo jorabat ki ba phone yang ki ba pentip ki ong ba kidon ki katokan ni ki barjela ki bangi ui ba ki mut ban rung sipo Meghalaya bat ki deru ki Muslim ki bamdon ya ki kot kisla te ki dekot ki ba na jorabat ki la persang hi ban be amrai ki mlapsu te marmar hi hadin banglayo jingtip ngamla ban be namar bangadon syakawi ka jaka te kumta ngalap phun no ya ki dekot ki badan hapo ka khat primer unit bat katega unit hapo ka jilam jong presiden ki la ap hapo surok hendrai makiru ki klem syam la ban te kumta ngalafun biang yaki ong babe yaki enda gila be kila lap no hapo tulget bernihat arpumer hadin bagi lalap kila tokit bat kiti khar kide ki bru ki bamdan ki kot kisla te kumta hi nagaliang gasang ngila be sisendon hadin bangi labe yaki kadon kapasusi pat kalong ba kadon kawai kalong kemi ka bafun kabayak site na kabenta jongki kaong ba phi balai phi bat yaki tu ki dekhar te hadin bayakran nga ong yaki ba nagaliang gasang hingi bat namar ba kimbiang yaki kot kisla tang bata kalong kemi ngamtip kadai nang no kakam ba kita ki dekhar ki dei ki bahing hasam jongka te habanga kli ka ong ba kadai kajinya dei ka bakum no phidan phi kalong kemi khasi bat kita ki dekhar te ka ong ba kakalañ mo kli kelai nga ong ba phidei na gasang yo tang ong ngadei na gasang H&M te ka ong nga ba phidan em ki kot kisla ka verification jong phi te nga kli ka mun yu kata ka verification ba nakaliang gasang idon kam bandon ya kita ki kot kisla bandon kata ka verification nga kli ka verification ka bakum kanu phi kwa bat nang no kata ka authority yu ka banai verification yang yi kum giseng te mar kum ta hi kala bu no thlip bat habang phun biang ya ka ban kli ba ka klem receive su ya ka phun te kum ta nakaliang gasang ngila be no sisnon ya kita ki dekhar but hagisha ngasung si ro ban pau hang ne ba ka MVI la ne kata ka bangi khot ya ka CID gate hapo bernihan kadon hapo national highway but kumno kite ki pulit ki badan hakate ga jaka kimla ban kem la ne ban bat ya kita ki dekhar ki ba yai leng ba kata ka surok te dina kata ka daw na kaliang jonga kumno ngilam jonga district hi ngala phone sisnon ya kita ki dekhot ki badan hakate ga jaka amar bangala tip lupa kite ki pulit kinomla ban kem ya kite amar bagani ga jabet man kapor kita ki dekhar ki bawan napo ka national highway ki yai leng ba ka to surok badon ki CID ki bagi cek man la kapor hendroi ba ki dang laj hi ki dekhara dina kata kadang ngamla ban sinia ki ni ki pulit barkumta hingala pharu da ki dekhot ki ba kin be ka te kali hadu bakin dalap sundan te gane gade ka karwo ka basai sa ki pulit ki basong hang te po MBI ba ngatharai ba phi duna plat ki attendance unu incha su bade ha tu ka jeka ngatharai ba phi la don kam hi bandon da kumno klem duna na ka siphongut ki attendance namar ka te gade ka national highway ba ki kali ki yat ki yang man kapor te lada phibun kamut phila ban kem lada phiduna kamut ba ki don ki bun sibun ki kali ki ba yai laj te ngakan tu ya ki in charge ki bade ha tu ka banta ba phin penbun ya ki police attendance ban pej khambnia khnang ba kinam wan ban rung ya kum gini ki bru ban rung hapo jela jungi ki bamdan kot bamdan sla